Voice of the People Party kakwa ban penpana shiki pai ba nong shong shnong hagri khasi jaintia baro kawai ba haka jinkdu ka bakirki kala shimmi karai ban sedangno yaga jinki pai ba Pyrshah egani ka Sorkar ka mutlab ka Sorkar ka ba pechiliang khmat bat ka Sorkar ka ba nyubeng ba nyupo yaga jai benri kidon shipun kimat kiba ka party kala rai manra shikipat ba ka ba kentu ya ka rukom trikam jong ki DSC bat ka MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka jinge jingino hikai hagde ba ka marian bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga Sorkar hagde bat ka project haulum Pongdeng nalor Kiwei pat di kumbang ila penpau bashen ngin haban sedang ora ka jinki pat ba ka bat Tyngeh ban pen ko ngu igani ka Sorkar ban penbek yakini ki jinge kiba kum ka jat bering ya kendo nadu kibri ki basong shi jaga kapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing Pyrshah jaga Sorkar Denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jeki daga basdang ban pelong ye ki jingalang pat ba ban jing Pyrshah pat ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi don kam bangin suhu kum ka jat menri bakani kalau di kapor ini bangin yang rang ba khana ba ki jing penjat ya ga ribe ga jat menri kanum beteng bat bagala manonra ka jing yada naga Bynta kilong din ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban nga khot yaki pat ba jungri hi barok koi bakin mi pat ba banwan ban sngap dala ki jungi skor yak e ka bangi kum ginangram ngidon ban Pyrshah hashwa bangin penjur bat pen khanye ki jiki pat ba ban pen ko ngu i ka Sorkar halor ki mat ki kirki ki mat ki badon kam nagamata kari bat ka jat hi barok koi ka jingstang jogani ka jinglang pat ba kan sedang haka arpu Tarik kabalong gasi bang daga bangin pelong ya ke jingang pat ba ha mapran hakapor arbiji hakani ke jinglang on Pyrshah ya kita kimat ki bakta ya ke jat benriu bat ya rihi barok kui sai sin ada kerpat ya ki pat ba bakin mi shakmat kum kadak jonga jing Pyrshah ya kani ka jing sedang jonga jeki ka jungi ban pin ko ngu ya ka Sorkar bat ngin lekru keleng-keleng ban Pyrshah ya ki pat ba hashwa bangin shim ya ki sen jam ki ba e te kumta ka party ka Pyrshah bat penso shi ki pat ba nong shong shno daga ba kentu jureki bangimdei ban bu por ngimdei ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban pini ka jilong kawai ka jirti halok ni ki mat ki bakta jur ya kari baga jat rio kublai shimon